Kohimen ko para ipidiyang burom ya pibaro hakane kasngi nagabinda kanega Bible convention kabang ipulong shisin shibenai hamalla kisngi saijain baar badminda gasngi kalongru kasngi burom jangga donut batalem jangga Maria teisoti minin gasngi ngilareke ya kasngi burom jangga donut bakuit tam ujisu baro artil ligi donut kiba kongsan donut jang ujisu donut jangga kemi ju bad ngaduai baka Maria teisoti kanyasai nagabinda Joby hagane gasngi aiti pin gantang yalade shaka donut batalem jangga Maria teisoti haga fareng yong Immaculate Heart of Mother Mary. Immaculate Heart of Mother Mary. Kadonut batalem jangga Maria teisoti. Kublei ko Maria kabadap taga jingaye utrai don bat phala karkuya panap ne kinde pala karkuya usopo jong pau jisu. Ko Maria bakui ko mi jong ublei tuai nagabinda jong iginom pop minda baga por ka jingyap jongi amen. Ya roh ya me ko jisu ya roh ya me ko jisu kam jam ya roh ya me ko jisu ya roh ya me ko jisu hallelujah hallelujah ko himen ko para minda kasngi ngakwa ban puson rengkat badpi i syapanga jingkordor jong uni usnem Kitauki bawan mensyem convention kabamhod convention baladep ngalaki kayapi syapang kajing kordor jung usnem banwan ngalakadauro yapi uni usnem ulang usnem ayu snem bakum no snem jangga jingduwai haus usnem banwan ulang ayu usnem bakuit, usnem jubilee. Teminta usnem uppa bakuit, ukot uver ya baryo ki kristan ban pen kareba kenamba ngindupla ban pediang ya gajinga kajingker ko baro kaba usnem bakuit unwanra nagabinda jongi. Te ban pen kare yangi uppa bakuit ulapin mi kawe kakot kabaha ka fareng teach us to pray hikai yangi banduai kabadon kumpa henyo tilikisla kanno tilikisla henyo tilikisla kabarban bak bad uhikai hakane kakot balengi de banduai kumnongi de banduai bad balengi don kamban pen kare te ulai kerteng ya kata God teach us to pray hikai yangi ban duai ya roya utrai to minda usnem uppa bakuit Pope Francis ukandu ya baryo ki kristan bapinang banduai lada pinang banduai pide banduai kadbau pidang duai pinseroy hakajinga kajungu Chris balong ki babidor banrung hausnem bakuit hausnem banwan kane kade kajingang nur jungu pop bakuit upa bakuit pop ukwa babaro mangi ngistang banduai badupa bakuit ulas tang ban kendu ya baro ki lindo baro ki bishop baro ki diocese ban pelong ya ki program baper kabanyarap ya ki paid ba banduai tekat ba piwan nakabinda ka Bible convention manu banai kaniru kalong shibenda jongkata ka jimben kare chongi nakabinda usnem banwan usnem bakui Bible convention kalong ke jingai la dia pi baro ban pen kare bha nagabinda usnem banwan pi ki bawan pilong balakirku shisha namar pi yo pen kare
manubanai hakabab tur syaka sendup lapop syak hakabas ngapi ke tinutrai kenapa napadem baro kikun jangga diocese pikirla long kikun bakerpang ya roya utrai pilong kikun giba kerpang tam napadem baro kikun kibangit jangga diocese namar pilayos no kaya ka jingkar pang jonguni u sne to mindangan hikaya pi kaya ka ba uppa ba kuit wala hikay ha kane ka kot minta kas ni nga persyang banna kawar ya ka jingikay nga persyang ban hikay lut kaya ka ba uppa ba kuit wang nut na ka balang mindaus nem ya royo try te kaya ka title jong kane ka kot hikay yangi banduai ladang pis ngaba kane ke ketin kawan nang no na ke kos pelayu mano bala keren kane hikaya ngi banduai mano bala keli mano ba ong ya kane hikaya ngi banduai ki apostol haba ki apostol kila yo I ba ujisu upelu shibun por havulum hakarikenja banduai kilas ngautan nad palat ya ujisu kilas ngautan nad palat ya ke jingduwai jongo jisu tamba kimpat nang banduai kumba duai ujisu te kila ong minta kas ni ngin panau jisu minta kas ni habau jisu wan na ke jingduwai ngin pan na u kumno banduai te kila kili ya ujisu imat kane ke jingkeli kala jia haulum olive na maru jisu usai lei duai haulum olive markap ke Jerusalem te ki apostol kila kili jisu hikaya ngi banduai badu jisu la hikaya ki banduai bani barong itip kumno jisu wala hikaya ki apostol banduai ujisu la hikaya ki ya ka jingduwai kopa chongi ya ki apostol ya roya utrai habang ngi kerpadi jisu ngilong ki batalot ngi persyang banduai henreng ngimnang banduai ujisun pai syangi badu jisuang snap yanga ngan hikaya pi banduai kongo yanga ngan hikaya pi banduai bud yanga ngan hikaya pi banduai bad habau jisu hikaya ngi banduai ngin sayomad ya ka beneng ya roya utrai ko himmen kompara hakene ke kot don kumba hinyu pratili ki linno hakaba uppa bakuin ukadau kawe ka jai jingduwai sha kawe pa badurang ki kai bon ki ke baro hakene ka kot badupa bakuin po Francis wang kai ka jingduwai baro mangingi tipan duwai baro mangingi yesno sha pang jingduwai henry don runa pdeng jongi ngingim nang banduai haba ngiyos ngo siya pang jingduwai don buon ki berikiong padar ngam nang banduai Henry ujisuang man pa iway mangi ngi nang banduai ladangi kongo ya ujisu ladangi koloy ben ya rengkat badu jisu ngilala banduai badu pa bakuduang ka jingduwai kalong ka jingyate bajan badu nong tao chongi jingduwai kaya ka jingduwai kalong ka jingyate bajan chongi badu nong tao unong tao ude ublay haman la ke jingduwai ngiyajan bad ublay upa nang da uong upa bakut Francis uong ka jingduwai kastang nakadonur jung ki beriu bad kapoy syaka donur jong ubele badap da ka jingisene hangno kastang jingduwai ka donur jongi ki beriu Henry lodon don bon ki beriu kim just tang banduai
Don Jingduwai ye haka donur jong gibriu. Don bon gibriu kim ju duwai. Pabakuduang malaka Jingduwai kastang hangno haka donur jong gibriu. Haba ka Jingduwai kalastang haka donur jong gibriu. Kapoy siya no? Siya ka donur badap da ka jingisne jong ublay upa. Mudur, lada, ngimduwai, lada ngilom bajai tu banduwai, kaya ka ban sajia, nginum poi lano ru, haka donud, ba isne jong, ublay upa. Timinda pide ban soto, lada, ngilom ke bajai tu banduwai, don bon ke beri kiyong nga jai tu, ngas no jai tu palad banduwai. Piki ba jaitu pidemen sautu lada pim duwai pinum poi syaka donur ba isne jong ublay bu ya kan ke jimmut haka donur jompi lada ngalom ba jaitu banduwai nganum poi lanoru haka donur ba isne jong ublay kabamut ka jingduwai kalong ka jingduwai kalong ka jingking kaba pinpo yang isya ka donur jong ublay minin ngila rake ya ka snibu ram jong ka donur bakuit tamu jisu ladang im treben duwai ladang im treben mane yaw jisu ngim laban poi siya ka donur jong jisu so tu kaba mod bon ki bri kim je poi siya ka donur jong ublay buon ke beri kimji yo jingisne na ublay kane kade ka jimma kaba buon ki kristan kia kendu kilong kristan henre kim tre banduai kim tre ban pelut por banduai nang da ter upa bakuduong ka jingduwai kalong ka jimpersad kenja mensiam jingduwai kalong ka jimpersad kenja mensiam spiritual bread jingduwai kalong spiritual bread kabamut jimpersad kenja mensiam habang iduwai ngidang yo ya ka jimpersad kenja mensiam na ublay habang ipoi siya ka donur jong ublay ubadap da ka jingisane kaya ka jimmando yangi ublay unso stang ban persad hangi ladang ngim duwai ngim don jimpersad ublay hangi ladang ilong ke baca itu banduai ngim haka jingma namar ngim don jimpersad mensiam buon ke beriu kimju lapor banduai mankasni buon ke beriu kim lapor banduai kaya ke jingma jompi pimju poi syaka jimpersad kenja mensiam pi persad ya ka ler na kene ka perte henre ya ka jimpersad jong kenja mensiam kamju rungshu hapo jompi kane ka de jimma lada klem rung ya kane ka jimpersad kenja mensiam hapo jongi man ka kelip mat ngin sayap ha ka jingim mensiam pi sautu ne kalam sautu ne kalam sautu te kae ka ba ngin yo lemba ka jingduai jimpersad kenja mensiam ngiha bantrang ya kaneka spiritual bread ublay upersad hangi man ka kelepman habangi maneyamu ladangim treban mane nginom yoshu ya kaneka jimpersad kenja mensiam na ublay yaro yautrai kadbao pidang ngap yanga pide ban duairu pide ban ring mensiam yakan eka jimpersad kinja mensiam hapo jombi pide ban don ka jingang nud hapo jombi koble ko pa koble ko kon koble ko mensiam pakuin
persad hapo jongi yakane ka kenja mensiam kanamba ngindup don batme nang da upa bakuduang kane ka jim persad kenja mensiam kamju sange lanoru kamju sange ban persad halo jongi wad hakapor ngitia uble udang persad halo jongi wad habangi letia hakapor tia omdon mano baduai deniam de hakapor pi letia pisutia be kumba bread Henry upaba kuduang wad kaba pidang tia meat uble udang persad halo jongi namar ka jim persad kenja mensiam kamju sange lanoru yaro yautrai hallelujah kabamot ngimla banong ngibun kam palat don bun ki kristan kiba kit kam palat kisnokia namar ki kamaram jongi upaba kuidu ong pimlaban bujili ya ka jingduwai bat ki kam kabapile don ki shait ong ki buryu barabor ki kam jonga kalong ka jingduwai donem de henre upaba kuidu ong ka jingduwai kade bandon rengkat bat ni man ka kelima ngide manlong kiba duwai man ka kelip ma jong ka jingim jongi yaro yautrai bad haka CCC Catechism of the Catholic Church jingi kai niam jonga balang Catholic 6000 sanspa Henry posan ka balang ka ong ka jingya de jongi ki kon ubale bad ki kon Jingya de jongi bad ublay upa ublay ukon bad ublay umensiam bakoy kayarap yangi ban ngap yautrai ngidon ka ngilong ki kon jong ublay bale ngilong kumno ngilong ki kon jong ublay namar ublay upa ublay ukon ublay umensiam bakoy bad hakane ka jingya de kayeka bangi de banle uong ngide ban yakren bad ngide ban ngap haka jingduwai jongi katkum ka jingi kai jong uppa bakuit pa Francis ngidon benda ke kata ki benda ngide ben keren badu boleh ngide ben ya keren badu boleh kumjuru ngide ben shashkor ya ubole kadon benda ki kita benda ngide ben ya keren badu boleh nangda ngide ben shashkor ubole bun apdeng jongi ngidon tang si binta haka jingduwai jongi denem de kadno binta ngidon haka jingduwai jongi tang si binta ngi kerenayu ngi lekumno ngi keren badu bele henre ngimju shashkor bele haba ukren hangi ngi duwai bun kie baro henre ngimju la porban shashkor ya ubele we speak but we don't listen. We speak, but we don't listen. Don't name kum gini ki jait bru hapadeng jongiru. Haba piyakran yakana hapadeng jompi. Lese labandon ki longkomi nadu bastang hadu bakut makam marwe ki kekeren. Lada don jingyalang. Kam marwe kekeren baro ki ve ki snap. Lada ki ve ki persang ban keren kanyu maila dia ki ve. Kumbale mangaminda ngakeren si keren pis ngap ya nga don roke longo ba keren marwe laila dia ki way ban keren jus ngap ye ki way don ki kon samlaru ki keren adu bastang hadu bakun henre kimju aila dia ki way ban keren henre upa bakun duang namar bangi long ki kon jongo pele ngide ben keren badu bale hadin bangil adep keren ngide ben pelut por ben shashkor yawu kabamut bun apdeng jongi ngimdon kane ka jimlin ha ka jingduwai pidon nem ban shashkor bale lada ong snap jar kindiat pis ngutut palat tenem de baro shashkor 1 minute
Lada mano ong kumne yapi pis ngautot pin pait bajai katno minit lada snap jar kumne ngam nang shuban snap jar ngam nang shuban shashkor ngimlin ban keren kabamut bon sin ka jingduwai jongi kalong tang service lip service jingduwai jongi kalong ayu lip service tang service katang jongi kateli jongi katrikam nadu bastang hadu bakun henre ngimju pinsngap pinsngau ngimju pelut por ban sngap ya ubale ubakwa ban keren bun kie baru na kata kadau ngimju don jingkela ye ha ka jingim jongi ngimju kela bale ngi keren ubale ukela henre mangipan ngim simla Kerla namar ngimjus ngap ya ubele ubak keren. Tang ladang ngikoloi ben ngap ubele ubak keren. Ngin sayai lemba ka jingkala. Namar ubele unstang ben pasiau hangi. Pekun kane ka rukam im jompi kam ya deshu batpi. Ngam sawutan nashu ya kane ka jinglong jompi. Ngam sawutan nashu haba piya ka jia haying. Ngam smutan nasyu lada pimburom upa, pimburom kemi, pimburom yaki paralog, pimburom yaka balang, pimburom yaka met mabayan jonga. Ngimju don por ban ngap, basashkor ya ubale ubakwa ban keren hangi. Ya roh ya utrai. Hallelujah. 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 Teminda upa bakuduang ka jingduwai ka penyakandu ya ka parte bat ka beneng ka jingduwai ka penyakandu ya ka parte bat ka beneng ladakilli mano kumno ngilaban yakandu ya ka beneng pide benduai kumno de lemba ka jingduwai habaki bruki kelli bale pilei duai pide ben jubab ngale duai namarba ngayakandu ya ka beneng lemba ka jingduwai Namar ka jingduwai kalong ka jingking ka pinyakandu ya ka perte bat ka beneng ya ro yautrai ya ro yautrai ka jingduwai ka yarap yangi banyomat ya ka jingi jongoble bale bun ki beryu don bun ki kon samla don bun ki longomi don bun ki longopa ki ong ngasalia banduwai Ngas ngongya ban leit jingya seng. Ngas ngongya ban leit mangs bakoy. Don buon ki beri ki ong. Don buon ki beri ki ong ngam nang ban duai. Bale ki beri ki ngongya ban duai. Bale ki beri ki samtia haba duai. Bale ki beri ki kelalong ki bajaitu ban leit duai. Namar ba Kimbat yomat ya ka jingidu bale. Kim sautu bale nga don kam banduai. Kim sautu bale nga le duai. Bale ngi le duai, bale ngi wan duai, banyamat ya ka pendap banyamat ya ka jingidu bale. Jingid jisu. Man kopor ngi wan duai Ngiyomat ya ka jingidu Chris. Ngiyomat ya ka jingidu bele. Ladang istang banyomat ya ka jingidu bele. Nginum pinpep mas. Nginum pinpep sakramen. Nginum pinpep jingduwai. Nginum pinpep banpule ya ka Bible. Ya roh ya utrai. Ya roh ya utrai. Pilas tamban soto. Pilas tamban soto. Pide ben bujimut nanda pide ben stang ban sautu ka jingduwai kalong ka bakong san ha ka jingim ka jongi nanda upa bakuit ujubab ukliyangi balik ki beryu ki baduai ki syem jinge hato pi syem jinge ha ka jingim jompi hato pi don jinge ha ka jingim jompi upa bakudu kli Balengi don jinge what hadin bangi duai. Baro mangi don jinge neyam. Don hala ki jong ki jinge. Daniam day. We don't give problem. Babu kuduang
Blei we have Blei it on problem. Why so many problems? Upabakuduang ngidon buon jait ki problem namarba lemba ki problem utrai ukod yangi shawu. Problem is an invitation from the Lord. Problem is an invitation from the Lord. Ki jinge kilong ki jingkot sngoba jongoble yangi bangin jan shajan badu. Bangin tur shajan badu. Lada pimton problem pensa jingai na uble. Pidon ki pop lemba ka pop Joby ujisu kot uweriepi. Pidon jimpang lemba ke jimpang Joby ublei ukot uweriepi bapin tur shajan yawu. Pidon family problem. Pidon ke jingya kulmar hayinga sem Joby lemba kene ke jingya kulmar jongi inga sem ublei ukot yapi, inviting you to love him. Henry buon apeng jongi ngile kumno. Habadon problem, habadon jinge, habadon jimpang, habadon jingduk, habadon jingkerdu, habadon jingsausi, ngiong kumno. What hadin bangala dua ishibun, bale ngadon problem kumne. Henry uble ong kumno. Ngala ay problem yapi, ngala bu jinge hakama Joby, bapin tur shajan, yanga. Yaro ya utrai. Baroki badon ga jinge rakti baduai. Nama rublei ukot yapi. Rublei ukot yapi banduai shirhem. Yaro ya me ko Jisu. Yaro ya me ko Jisu. Yisngongo ya me ko Jisu. Nagabinda ki problem jongi. Nagabinda ki jinge jongi. Nagabinda ki jimpang jongi. Nagabinda ki jingtolod jongi. Hallelujah. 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 Ko himmen ko para pideben sautu minda kasngi baro ki jinge Joby kalong ka jingaila dia Jisu bapindup jan badu bapindup tur shajan yawu. Baro ki jinge Joby kalong ka jingaila dia ublei yapi bapindup duai kam shirhem. Kam shirhem. Sautu niya kani kade ke jingi kai kabau pa bakuit wanra hangi. Nangda upabakuduong ha ke jingduwai ublei upenpau ya ke jingisine jomu. Habang ilonggi bakam duwai kae kabang yomad ha ke jingduwai jongi ke jingisene ka jong ublei ladangem duwai nginom yomad jingisine jong ublei kabamun kiburyo kiong ngamdon por banduwai ngas ngongnya banduwai kidon ha ka jingma namar kimju yomad ya ka jingisne jong uble lanoru em. Yaro ya utrai. Yaro ya utrai. Hallelujah. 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 Ko himmen ko para ngidon kamru ban sautu ba ka jingduwai kamde ka magic. Buon apeng jongi ni perkat kumna upabakuduong jingduwai kamde magic. Omde kano ka bor jadu mantra. Nakataka daw buon ki Kristan kabadon ke jinge ki lei duwai ki pakinia mas lada kalam seizo kin lei dakiwei pat ki jadu. Tenem de haba kibri kiong lei shauta lei shakata lei shatai pinsayo pikomu namar bale bu napdeng jongi ngikein baka jingduwai jongi kalonga jadu mandra. Yes or no? Jadu namar baha shua ballong Kristan nilayim pura haki jadu. Sodoniyam
Ni shania bon jai ki jadu. Upabakudu ong ka jingduwai jongi omde kano ka jai jadu. Nangata daw buon ki kristan ki du jingermen haba ki duwai. Hato pishay du jingermen haga jingduwai jombi pishay du jingermen kiba du jingermen bale pe du jingermen namar pikken ya ka jingduwai kalong kum ka jadu. No. Jingduwai kalong ka bor jong ubale ka batrekam. Nagataga daw haka por baladep ngalaong haka jingduwai pimde ben yale ben pinkala ubale henre pide ben kala marwe. Mahamalla ki jingduwai kaya ka bade ben jia ngide ben kala ka bamut kane kade ka jadu. Haka jingduwai kaya ka bade ben jia ngade ban kala ka bamut henre ngipan ngi duwai ban leyu ban penkala ya ubale knan ba unle ya ka badon kam nagavinda jongi. Yes or no bale pe duwai bonsin penkala ubale penkala jisu ngi dan kosuyu ngi le ngi duwai novena bale ngi persyam ban penkala jisu. Yes or no ngi penkala jisu. Haka jingduwai buon ki persyam ban penkala ubale. Haka jingduwai kaya ka bade ben jia shisha ngade ben kala kadbanga duwai rosary kadbanga pule bible kadbanga shimenda mas bakuin kadbanga le riubale ya ke jingduwai ba bon leze kadbanga duwai ya ke jingriubale shaka donur bakuit tam jisu kaya ka bade ben jia ngade ben yo ka donur kum ga jongu kris na ka daw haka jingduwai donur bakuit tam jisu ngi duwai jisu pelong yang kum ga donur jame ai hanga kum ga donur jame penkala yang kum ga donur jame. Yes or no kata ka mul hamalla ka jingduwai ngi duwai balle ayu ban kala kum ubale omde ban penkala ubale. Yaro yautrai sautu ne kalam sautu yakane bale biduai bale ngi don kam ban duai bangin dup kala ka babon bangin dup yo ka jinglong ubale hapo jongi nangda pidon kam ban sautoro haka jingduwai ngile ayu haka jingduwai ngi aiti yaki inga sem jongi haka jingduwa hamalla ka jingduwai kaya ka bangi deban le ngide ban aiti yaka jinge jongi hau jisu ngide ban aiti yaki pop jongi hau jisu ngide ban aiti yaki jingsau si jongi hau jisu tentanga shaityo yiki briki on bale kam mendoi bangale duai namar ngalong nompop bashirke kibri ki shaiton ngalong unompop bashirke kam mendoi bangale duai ublero unum snapshu yanga ki kibri ki shaiton kumne pe bakala bale hake jingduai ngile ayu ni aitia ki pop jongi lada pim van duai kumno pila ban yo jinglai loi ngiwan aiti yaki problem jongi baro ngiwan aiti yaki ingasem jongi ngiwan aiti yaki jingim jongi bad ngi nge kabamut mallaka jingduwai kalong ka jingkinia mallaka jingduwai kalong ayu jingkinia bahim jongi ngiwan aiti yaka jingim jongi ngiwan aiti yaki ingasem jongi ni aiti yaki jinge jongi kramba ujisu laban penkala te lada pidon kane ke jingso tu pinnom snongiaban duai yaro yautrai hallelujah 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 badupa bakuduang katshaba kadon ke jingduwai hangta kadon ke jingyatali. Wherever there is prayer, there is fellowship. Wherever there is fellowship, there is prayer.
kane kalong vice versa. Katshaba don ka jingduwai hangda kadon ka jingyatali. Katshaba don ka jingyatali hangda kadon ka jingduwai. So do minda ngideben sa utu baleng idon jingge haki inga sem jongi namar ngim don jingduwai. Baleki inga sem jongi kila pra kila jot namar nadu bastang ngimpa don ka jimblin ban duwai. Baleng isno pra hapo jongi baleng ngim don kata ke jingyatali haka mensiam jongi namar ngimju duwai. Habadon ka problem ngishim ya ka fon father snaba duwai lem ngadon ka ne ka jingge to ngan duwai hadin balade pon pi lekat bamon denem de bon gibri ki lekum ne bon gibri ki wan duwai hang neru ki wan shongkai humdo lano father run ban nagadagada nga syaitong habapi wan duwai pinkreswa mapi sodoniam pinkreswa mapi pi duwai kat banang wan father kenapa ke jingduwai jompi kanong seiso katshaba don ke jingduwai hangda don ke jingyatali katshaba don ke jingyatali hangda ka don ga jingduwai yaro yautrai hallelujah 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 baru paba kuduang dakaba board ya ke jingi kai jongo patre pio bakuin petrol sina bakuin ulang uwe ulingdo ubalong bariu kuit bariu balai ulaong ka jingduwai kalong ka master key ka jingduwai kalong ka chapi ba kongsan ba pli ya ka jingkang jong ka donu duble ka jingduwai kalong chabi master key ladangi don kane ka chabi ka ba kongsan ha ka jingim jongi kai ka jingmi ngilaban pli ya ka donu jong no donur jongu jisu donur jongu bale lemba ke jingduwai jongi ngilaban pli ya ka donur jongu bale minda bon ki beriu ki don haki ya ka chabi darim de bon ke chabi jombi kala bam sarang minda baro mangi nadu ka por mangi long kristan ngilayo ya kaneka ya uni uchabi henre ngila buha almara ngimju pindon kamshu ngimju perjang ban pli ya ka donu jongu pala na ka binda jongi ngi jaitu palad ngi sngus jaitu banduai ngi yong kanre banduai danem de kanre father banduai henre kae ka ba uppa ba kuduang man pai wei mangi ngi de ben kan banduai sodoniam omde shubanong kanre ban duai henre ngide ban nong nganang ban duai ya roy utrai hallelujah lada piong ngamnang ban duai pi bushiliang ya ushabi lada pilong ki badam kosiu lada pilong ki ba duai haki ingasem baki kun kikti ki jombi katkana ublay win pliya ka donu jongu badun sa pinrung yapi ha ka donu jongu rengat batpi ukun badupa bad baroshing shisin bapi rung ha ka donu jongu jisu unai lut na dong shadong yapi badon kam ha ki inga sem jompi yaro utrai hallelujah tinangataga daw uppa bakuduo ka jingduwai kade banlong ka symphony of prayer symphony kaba klelang bad bonjai ki jingduwai symphony of prayer kade bandon ka harmony kade bandon ka jingyatli ha ka jingduwai baduang don lai binda ha kane ka jingduwai ka bawang symphony of prayer kia kita ki lai binda ngabha pisamdia namar nga keren syapang jingduwai don bona pedeng jombi bam sautanad banduai father pi duai ngin shu shong kumne derem de ngikwa ki ve kin duai yangi yalade ngim treban
duwai ni snow jai tu tenteng don kibri ki bawan duwai kim duwai ye kishu pe kum no father duwai so tu ni em kanete kam ya rapi pi so tu ni em te minta ngap don lai binda ha kane ka symphony of prayer kadon lai binda ha kane ka jingduwai ka ba penyatli yangi upabakuduang ngide ben sautu ya ka jingdon jongoble presence of the Lord minda pishong hangni kai ka ba pidon kam kadba pishong ha kane ki yimane kai ka ba pide bandon hapo donud kai ka jing sautu ka ba pide bandon ngadon hangno ngadon ha ka jingdon jong uble ngashong ha ka jingdon jong uble ha ka jaka pishong manobadon pide bandon kane kade ka jing sautu banning kong kaba pide bandon hamalla ka jingduwai katseba piduwai haba pishong duwai haying kaya ka ba pide ban sautu ningkong kaya ka ba pide ban sautu ningkong ngadon ha ka jingdon jong uble I am in the presence of the Lord. So where are you now? Pidon hayem in the ha ka jingdon jong uble lada pidon ha ka jingdon jong uble hato uble un yosno yepi hato pidon ha ka jingdon uble yes or no pidon hang no in the presence of God ha ka jingdon rengkat badu ble lada pidon ha ka jingdon rengkat badu ble hato un pei tiapi minda ong un pei tiapi un ngap yapi un yakren batpi un kata yapi so tu un pelai lu diapi un penko diapi un lena dong shadong hapi lada pidon ha ka jingdon jong uble yaro ya utrai minta pidon hang no pidon badu ble pidon ha ka jingdon rengkat badu ble uno beriu kano ka beriu badon rengkat badu ble kinyo borna uble yaro ya utrai hallelujah nangda upabakuduang haba pe sautu pidon ha ka jingdon rengkat badu ble pide ben le ayupan pide ben ngap yawu haba pe shong hang ne pide ben ngap yawu ble haba pi pe haba pi shimenda mas bakuit pide ben ngap pide ben shashkor yawu ble listen to him ngap yawu snap ya ke bau keren haba pi pule bible man gasngi pidi ben snap ya uble ba keren hapi lemba kata kaktin ya roy utrai hallelujah nangda upaba kuduang ya ka benda balai ka babide banle ban perlong symphony of prayer ngalawang symphony of prayer ka jingyatli jang ka jingduwai ka jingyat silok jang ka jingduwai ka jingyalong ka we bat ka jingduwai pide ban sautu pidon ha ka jingdon jang uble pihaban ngap yawu balai pat pide ban mane yawu pide ban mane yawu haba bismotu ngadon ngashong ha ka sinda jongo bale ngashong renga badu bale ngade ban snap yawu kadba ngadang snap yawu kae ka ba mina ka donu jombi ya ka jingkwa ban mane yawu te pinstang banong ya roh ya me ko Jesu hallelujah nga idia me ko Jesu ngas ngongo ya me ko Jesu nga itilud ha me ko Jesu shindi pura ya nga ko Jesu haba pisnutu ya kane ka jingdon jongo ble ha ka jingim ya roy utrai hallelujah nangda uppa bakuduong ha ka convention gala ong space non confronting hope will not disappoint us ka jingkermen kanom pinbabe yangi ngala ong denyam de kin mauniem
Upabakudu laong ka jingkermen kanom pinbabe yangi. Ong jambaro ka jingkermen kanom pinbabe yangi. Minta upabakudu ong ladang idon ka jingkermen nginom snow babe. Taban pinroy bat pinkalay niya kanay ka jingkermen. Upabakuduong ka jingduwai ka yarab yangi ban pinkalay niya ka jingkermen. Yes. Kaya ka pa pinkalay niya ka jingkermen jongi? Jingduwai. Haba don jinge ngaya duwai. Haba piyoy ki kon jombi ki tamsneng. Pi keren laipo rukam persyayawu. Pi keren lorni persyayawu haki marjan marpa. Kam mendoy kata ka jingle jombi. Haba piyoy uppa ki kun jombi ulas tam ban tam keti. Haba piyoy uppa ki kun jombi ulas tam ban di buai. Haba piyoy ki kun jombi kis tam ban tam sneng yapi. Haba piyoy ya ka kimi ki kun jombi kam ju Yesu yapi. Kaya ka ba pide man le pide ban penkalay niya ka jingduwai jombi. Lada penkalay niya ka jingduwai jombi. Pin sa talod haka jingkermen jombi. Pinum don jingkermen shu pion ngam don jingkermen shu hau tau briu. Ngam don jingkermen shu hau tau kun. Ngam don jingkermen shu haki himen ki para jonga. Henry haba piyoy ya ka jinge babon jai. Pin stang ban pin kalain jingduwai. Kawe ka jing talod jongi ki kun kasi kalong habadon jinge ngit talod ban duwai. Yes or no? Yes or no? Ngit talod palad ban duwai. Piong kam mendoy ban duwai uni ubriu. Kam mendoy ban duwai uni ukun. Denam de. Te uji supad wong pinkalay niya ka jingduwai jombi. Haba pi pinkalay niya ka jingduwai jombi. Wat ye ka badu jingkermen kinstang ban yo jingkermen. Ya upau badakait unstang ban kelak kabamud. Kabamud jingduwai kalong ka telai kenjri. Yes or no? Yes or no? Kadenam de jingduwai kadeka kenjri nar batte ya ki dakai batan ya ki dakai shauble. So tu lada pim duai pimla ban kering ya ki dakai sha ujisu. Mano bade dakai mangi ningkong. Nangda ya ki bayid batoin jongi. Habang istang ban pinkalay ya ka jingduwai jongi ka jingkermen kan stang ban kalain hapo jongi. Habang ilong ki kristan badon jingkermen nginom babe wad hakamat bun ki jinge. Yaro yaw try. Yaro yaw try. Hallelujah. Hallelujah. Te upabakudu angkum no bun ke bara upabakudu ang. Te kababe binsngam. Ulaong ka jingduwai kalong ka lynti kinjas lynti kinjas jingduwai kalong ka lynti kinjas bayalam yang isya ka jingkoy. It's a royal road. Kal jingduwai kalong ka lynti bayay ya kisim. Namar nga syait ong ngilong kikunjong no. Ngilong kikunjong no. Ngilong kikunsim. Piki kimi pilaman pai sa kikun jombi pilaban nong ko kun sem wad nam lekum ne. So to niya namar bara mangingilong kikun jong no. Kikun nya siya itong kikun jong no. Kikun sem mano ba de sem? Ong jam Jisu mangabad mapi baro ngilong kikun sem. Haba upa kikun jombi udakai pide benong kokun sem ya dia ka lynti jong usim wat nam ya dia ka lynti jong ki baman kokun sem sneng ki kun kokun sem kin mau pide kun jong no kun sem
Hato ki kun syiem kilamo banyad ya ka lynti la jong em ki kun syiem ki de banyad ya ka lynti ba jongu syiem lada pian ya ka lynti ba jongu syiem kai ka chimman doi pin salong ki ba kui ong jam baro ngin salong ki ba kui ladang ngim tre banyad ya ka lynti syiem ngin salong ki bam kui ladang pian ya ka lynti jong ki syiem jong ka perte pin sa poi sha ka jingchot so prayer is a lynti syiem jingduwai kalong lynti syiem kabayalam ya pi sha ka jingkui ya royal try so tu ne kalam so tu to kalam jingduwai pinom la banyad ya ka lynti syiem piko banyad ya ka lynti syiem piko ne piko banyad ya ka lynti syiem namar bale pilong ki kun syiem bara mangingilong ki kun syiem nangda upa bakuit uong bangidon kam ban ngawtu hamalla ka jingduwai ngi kot ya kakti nu ble ban longdo longsnam malla ka jingduwai jongi kalong incarnation malla ka jingduwai jongi kalong ayo incarnation kamudayo jinglongdoh jinglongsnam hamalla ke jingduwai jongi kakti nu bale kalongdo longsnam hapo jongi kabamod hamalla ke jingduwai jongi ujisu anshong hapo jongi ezorno ladangim duwai nginum yomad yakabor jonga jinglongdo jinglongsnam haga jingim jongi lada piko ban yomad ya ujisu haga jingim ka jombi pidon kam ban perlu dia kapor ban duwai de lemba ke jingduwai ujisu un wan longdo longsnam hapo jombi de lemba ke jingduwai jombi kakati no bale kan longdong longsnam hapo jombi ya roy utrai so tu ayu latia samtia so tu ayu haga jingduwai jongi kai ka man sajia ujisu un wan longdo longsa snam ujisu un sawan shongsa batni tang ka kito ki baduai lada pilam bajai tu duai wat nung kermen pa ujisu un longdo longsnam badu shongsa batpi omde manga ba ong upa ba kuit pa Francis nga shubu dia ka ba uhikai ya royal try hallelujah kabamod hamalla ka jingduwai jongi ngikallalong tabernacle jongu bale very important what happened in our prayer ngikallalong tabernacle jong ubale haka tabernacle manobadon jisu kamaria teisoti kalong ka tabernacle haba kala pidia yau jisu kaktin kala longdo longsnam but minta upa bakuduan hamalla ke jingduwai kai ka man sejia ujisu un van shongsa bani lada ujisu shongsa bani ngi kalalong ayu ongjam tabernacle jongu bale so kalam jingduwai ngim kalalong ongjam tabernacle piko man long tabernacle ne pilabiang tabernacle hang ne hai mane pikwane man long tabernacle pikwa te kumno pin kalalong tabernacle lemba ke jingduwai jompi lada pisngo jaitu banduai kin mau pikin tai ya ka jingterwa jongu jisu ban wan shongsa bat pi bun apneng jongi ngikin tai ngis ngongia ngi jaitu don bun ki beri basang hang ne kim ju duai wat jingis ne jimbleru don bun ki kun hang ne
ki jaitu palat ban perlong jingduwai hingga sem Joby haba pilom ba jaitu ban duwai haki hingga sem Joby pikindai ya ka jingkor jongu jisu ban long ka tabernacle jongu katno sin gila kendai kadno sin bila kendai banlong ka tabernacle haba pira ya ka mobile phone ha ka ti Joby pe kendai ya ka jingkor jongu jisu banlong tabernacle jongu Chris pila kelalong tabernacle jongu sui pe naka mobile phone ya ke baro baca kelia pi kelalong tabernacle jong ong jam uksui naka takadang ngelawan ra mobile ban peni ya pi ya roya utrai haleluya kadnong ut na pedeng Joby ki ba syong hang ni pilong tabernacle uksui buon ki kon samla ki kelalong tabernacle uksui longku miru kumju longku paru kumju daniam de pikwa ban long tabernacle jongno to ino siliang ya ka mobile phone sim ya rosary stang ban duwai pindep jimaya te pin kelalong ayu tabernacle jongu jisu tabernacle jongu Blei ya roya utrai haleluya ko himmen ko para man lakie ke baro kastang ha ka jingim jongi lamba ka jingduwai everything originates in prayer man ki jingstang jongi kalong da ka jingduwai satuniam ladangim duwai omdon eye ka banjia ha ka jingim jongi satuniam tinaga ta ka daw ko himmen ko para kane kalong ka juk jong ka jingduwai omde tang uniusnem minta buon ki jaka niyo kubor ki kaya ki brio banduwai kalabiang ato satuniam namar ngilayo lord buon ki jingtip minta kaya ka bang ide banle ngiha ban stong ban pelut por kambun haki hingga sem jongi ban duwai ka jingduwai baru mangingila duwai hakane ka por election dariam de man gas ngingidang duwai uji sulale kambala haba kata ka sarkar kilawang kinsayo hadu sauspa tilli ki MP uji suang omlong kumda kadon kawe ke state kadon prapotilli ki seat baro ki perkat kinsayo baro prapotilli namar kilasna kawe ka temple hangdo baro kilas nohon henre ublei ulale kambala hakata ka state hi so duniam ujisu udon ka bor ngimde ben perkat ublei banle henre ngide ben sautu ublei udon bor halor kie baro ublei umju perkat kumba perkat kiberiu ublei umju perkat kumba perkat kiberiu ya roya utrai haka jaka bangimpoi perkat ublei ulasai jinggerku kane kade ka bor jong ublei mintangi don ka sarkar ba ya Kristen ki pat ki party omdon ka party bala ban sanchar marwe hagari India kane kade ka kambala jongo bale kane kade ka so jong ka jingduwai jongi ngimde ban perkat ublai umshim lasngap ya ka jingduwai ublai ulasngap bhayangi mudur lada ka sarkar ka taw ya ka sarkar kawe ka party ka taw ya ka sarkar marwe but sauspatili ki seat ngin sa syam jinge hadu kata enre ujisu ula trekam jar bad ula wanra ya ka rijing rendi ha ka ri India kane kade ka jinggerku ya roya utrai haleluya ublei usngap yangi ublei ujubab yangi naki por tangka wengi don kambanle pelut por banduai piki longo pa piki bay akandu jinge hawe hadin kawaipan piki longo pa piakandu jinge haki kun kikti ki Joby
Wadnum tu jingkermen, ka jingkermen kam pinbabeyangi. Henry ka jingduwai, ka penroya ka jingkermen jongi. Yaro ya utray. Hallelujah. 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 Habangi sange banduwai. Kaya ka ban sajia. Ladangis ngau jaitu banduwai. Ladangis ngau jaitu ban late mass. Ladangis ngau jaitu ban late sacrament. Kaya ka banjia. Uksud unkalain hapojangi. Devil will become stronger in our life. Hababi pin the Lord banduwai. Hababi pin the Lord yaka sacrament. Hababi pin the Lord ban late jingyaseng. Hababi pin the Lord ban late mass bakuid. Uksuid unkalain hapojangi. Unroy dakabor jongu hapojampi. Ban pendrem ya uksuid pede bandon ka atiar jangka jingduwai. Upabakuid Francis Wong kito kiberiu bam tre banduwai ki penkalain ya uksuid hake jingim jongki haki inga sem jongki. Ya roya utrai. Ya roya utrai. Hallelujah. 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 Baru pabakuduang syapang ke jingduwai koppa jongi. Bale ki apostol kila kili au Jisu ko nongikai hikai yangi banduwai. Bale namarba kimdon nongikai ban hikai yaki. Upabakuduang man paiwe mangi ngidon kam yaki nongikai bangindup nang banduwai. Ngidon kam ya no? Ngidon kam nongikai bangindup nang banduwai. Badu nongikai ubakalain tam jongi uday mano? Uday mano? Onjam? Jisu. Habang impat nang banduwai. Habang isngaw tolod banduwai. Habang isngaw ngiya ban lejing yaseng ban mas bakuid. Pide ban karpad Jisu. Ngadon hapadeng ke jing tolod. Hikaya nga banduwai. Hikaya nga banduwai. Katong isay duwai hau Jisu. Ngisanya hakabor. Ki apostol pat kilalekom no. Kisanya hau nongikay. Hikaya ngi banduwai. Ngidang tolod. Kani kade ka jingduwai kaba ngi mangi way paiwe ngi deban pelong man kas ngi habang is no tolod haga jingim jongi yaro yaw try kaba mod upabakudua be a student man laki kristan ki deban long ayu ki deban long student kinna school pigi longomi pideban long kinna school Longgo pa, pide ban long kinna school. Ki kon samla, pide ban long kinna school. Ki badare puleru, pide ban stang biang ban long kinna school. Kinna school hang no, kinna school haka school jong Jisu. Jisu upelong yaka school bakar pangtang nakabinta jongi. Kumbau Jisu pelong yaka school nagabinda ki apostol minda Jisu kodu weringi way by way balongi kinna school haka school bapenya du Jisu kenamba ngindup nang banduwai yaro yaw try hallelujah hallelujah kolong kami tolong kinna school kolong pa tolong kinna school. Ko kon samla bayin, tolong kinna school. Ko kinna bayin, tolong kinna school. Jisu unki kaya pi banduwai. Yaro yo try? Hallelujah. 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 Nagataga daw, Jisu laong haka gospel jongo yanis katsan kadar. Katsan kadar Jisu ong kahukum janga kalong kane to yait markaliang kumbang ayid yapi kane kalong ke jingi kai kina school nangda Jisu ong katsaw kadar ngayatu ya ka jing shisha hapi utaw bangit hanga
unle yaki kam bangale dashisha unle wat ki kam bakam karau namar ngaleisha upa ladang ilongi kinna school jongu jisu ngin stang banle yaki kam karau haka jingim jongi minda ngimpat nang banle eye namar ngimpat long kinna school jongno ong jam ngide ban long kinna school jongu jisu ngi haban stang ban leisha ka school jongu jisu man pai wei ngi haban stang ban le school biang understand go to school again longomi go to school again longo pa le school biang lese pilat men palat la upload ye ki biniam le biang sa school jongno school jongu jisu unki kaya pi namar ki apostol habakiong konong ikai hikayangi ujisu la hikai lada mangaban mapi ni duai hakama tu jisu ko jisu hikayangi ban duai un hikai niem yapi ong jam un hikai niem un hikai yapi bad upabakoi uong ngide bandon hakane ka school jongga jingduwai man gapor ngide banlong ki kon basya hikai man gapor da ujisu udang hikai ki kon samla udang kindu ki kon samla pide ban bud yaw Abraham pide ban bud yaw Moses pide ban bud yaw Samuel pide ben bud ya ka Maria teisoti balengi don kamban bud ya Abraham kokon samla ba Abraham ula peit ya ki klor man gasngi Abraham ula duai da ka ba peit ya no ya ki klor ula peit ya ki klor ula peit ya ki klor ka ba mod ula duwai man gasngi kadba udang sa balengki kadba udang don jingermen ula peit ke klur u Moses haba ula snow kod lad ha ka jingim jongu ula peit ya usanyum ba meding haba don jingermen ye ha ka jingim ula yo yaw sanyim ba medding Samuel ula kaloy ban ap ya kamit ula peit mi tat hado bawun yasngo ya ka jingkot jongo bale minta buon ki kon samla jongi ki peit mit ne don buon ki kon samla jongi ki peit mit banleayu kun samla buon ki kun samla ki peit mit ban peit ya ka video ki peit mit ban peit social media ban peit mit ban peit ya ki video ya ki film ya ka movie ki peit mit ban yala kai games Henry duna baki kun samla kum Samuel ba peit mit ban shashkor ya ubale ban ngap ya ubale upabakuduang kokon samla tolong ki bakloy ban peit mit kumu Samuel ban ngap ya kasur bakrenjong ubale ngide bandon longkumi ba peit mit ngide bandon ki longko pa bakloy ban peit mit ba utray un kren hangi ka jingduwai ka bamod kalongro jing peit mi jingduwai jing mane ubale jing snongu jingduwai yaside ya roya utrai hallelujah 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 ko himmen ko para ngide bandon kane ka jingang nud hapo chongi don bun ki ke baro ka ba uppa ba kuit uhikai ngam lapor henre minda pelas ngautu
uni ulang usnem jangka jingduwai padu pa bakud ukendu yangi banlong giba duwai badu pa bakud ula kenduru ngideban penkalain yaki retreat jingduwai retreat uppa bakud wang ngideban wad yaki jaka baduwai ngideban late syaki jaka baduwai minta pela leya kata kekam pila wan syaka jaka duwai pila wan syaka neka retreat center pila wan ban wadia jisu haka neka retreat center pila wadia jisu baba kuduang ki pai ringet nindausnem ki deben wad yaki centuries yaki imane baduai ki jaka baduai shimmenda haki retreat pentimai alade penkre yaka jingim kenangba ngindup longi ba bit door bandrung haus nem bakuin haus nem bakuin jubilee year so tu snap ne em to duai hapo jompi ong yaw jisu minda haprib yalaki kemat jompi duai ha kamen syiem jisu ha unius nem jangka jingduwai hikai yang ngaban duai kumba duai ki apostol duai ha kamen syiem jisu hikai yang ngaban duai hikai yang ngaban duai habang adon problem habang adon jinge habang adon jimpang habang adon jingduk habang adon jingkardo habang adon jing sausi habang adon jing jinjar habang adon ke jingkol mar ha ke ingasem hikai yang ngaban duai pelong yang ke tabernacle jome ko jisu pelong yang ke tabernacle jome ko jisu tuai na do ka donut u jisu in kaya pi banduai lada pinang banduai pindup long ki baseiso ko himen ko para charjar bu ya ka jingdumu jompi mindangi shim mindaha ka mas bakuin duai jisu hakane ka mas bakuit nga ai tilut yalade baro ki jinge jonga baro ki jimpang jonga baro ki jing shitam jonga